Parlok mentang adon haga ni kawa. Bang adon ai men pen I pi haga ni kawa ngo. Parlok sepet ya kini ko video hadu bakut kenang penyu iya ke ai ka bangang atmu ban pen I hang. Pai uniu dai u mau, usar deng mau ada slap men liuru ngirit slap hang ni. Uslap un om yo chu namar uniu mau ulong wa long mau porang kum tu kuma ka ong ka keten jongi sene. Pecet he sepo don kawa pi I ka the sepo ka the dai kawa. Kadai kata kawa ka bangi khot kawa umsi ka bron hapo mau kan reu hapo than mo kun ro ko ni ka jaga phi isate si jong pat ke don gi arteli ki jingkeng ki bak ngi nya ngalong nongrep bak ngi ki nongrep sang ngi nyim la stia khlem ya ya ka te ke jingkeng la long men liur na ni kalong men tlang la da men liur em perlok men liur por bahe uslam nyim la ban ya ka te ke jingkeng ka bron sate si jong pi kata ke jingkeng ka kham si ta si jong pi ngi mi hap ania ha ka te la da ngi hap nang te sawa ka tikena ben layap henry la da ngim hap ka mut ka piang le kawan kata ke jingkeng men ta em parlok kam na scam su kata ke jingkeng ta kala sencor kala do men ta la ser bha ban ha kata ke jingkeng henry pat ngi kinong rep ngim la lai setia ngi hap ban ya bet la kalong kumnu ru taman poi se ying namar ngi no rep ni hab ya lynti lengba na sileng se sileng jong gawa khnang ban yo ban lai rep pat phio I ka ni ke jingkeng hang ni hapo pat em parlong kare ke jingkeng hang ni hapo kumbang la pen I lada meliur em kawan ka karong ya ke jingkeng ka bron hat bien henry lada ka kamwan ka ni ke jingkeng ka sa lada ka kawan rit kum turu ka ni ke jingkeng ka sa Henry lada ka kawan ka he sisa ka la ben rong no ya kani ka jingkeng te ngi kinong rep ngim la lai men ya ha ka te ka jingkeng ka ha jrong namar ka ka dap sisa te atli kita ke jingkeng te atli dai man liur por ba ba ka te ko e khap se chingai pi ui ibreu ke ya hak tai da ha plat ko ndai da karit ka ka amrit ibreu giat ha ka de ka jingkeng ka bron hajan pi da dai por liur por ha ngene ka jingkeng bron hat ben ka karong ya ngene ka king handrai ada ka rit ko ngumut ibreu giat ha ni jingkeng mentaru por telagu ibreu giat hang ne namar bakin lak banyak sipo ma mar ko kalong ba ha sini sa jongi ka do wa ki do ki bun ba ta ka do mo